Yang pelih biang gospel jo Matius kenong ba kan riu kedekot naduk ke ba kasan kan riu Jisu ulekeli sendran ong pi mut bang adeu Petros ong melong Khrist hadekot ba kan riu melong Khrist kon jo blai par Jisu ong dekot ba kan nyo Petros kene ka jing ong jo me kam de ka ba mi na mehi ka wan no kupa junga wa beneng kata de jing ong Jisu dekot khat nyo sangap Jisu ye thop long u suk mame u simon kon jona na ba ga do pat ka snam kam shom la pen I ya ga ta hame hare kupa junga wa beneng kemut Jisu ong Petros kane ka jing ong jome bangade u Khrist kam wan na me kado bat ka snam kam shom la pen I ya ga ta hame ka ktin pen I ka bumut pen pau haga ktin Greek ktin original ka ktin pen I hang ne kede apocalypto ka jimut apocalypto ka wan ktin apocalypse ni apocalypsis sangap pi kani ka ktin apocalypsis lebih pulih kita kitab jing pen pau kalau menengkong dekat menengkong ke ong haga Bible kasih jing ke ong ka jing pen pau jong u Jisu Khrist kita ada dekat menengkong kitab jing pen pau lenong menengkong ka jing pen pau jong Jisu Khrist haga Greek ong kumni apocalypsis Yesus Kristus apocalypsis ke bat ki pen kela haga kitab jing pen pau ke ong ka jing pen pau mantapat ha Matius kalnong ba kan rit khat khat nyo Jisu ong yo Petros kado pat kasnam kam shem la apocalypto ya kane hame kam shem la pen I kene ktin pen I kemot kawan ktin apocalypto kajmut juga kalong ban play ya ke ke batap play ke jingtap haba play ke jingtap kemot pen yo I ke badon pok ke jingtap ka jimut jengga keniktin apocalypto kemut ban weng ya ka jingka lani ban penpau hagi wepat gihtin habo Jisu ong Petros ngarung ong me ba Simon kon Jona suk mame nama ga do pat kasnam kam sham la penpau ya ga tahame sangap Jisu ong kam shum la pen pau ya gata hame ke gata to ka ba ke gata kata ketu ga jing ketu ga ba u Petros udam shudep ong melong u Khrist u kon jong play so ka jing pen so ka ke gata ga jing pen pau ka ba u Petros u yo ketu jing pen pau ka wan u play ke gata ketua ke Petros ong melong u Khrist jong u kono blai so ka jing pen pau ka ba u Petros yo kadai ba u Jisu u de Khrist ka jing kili ka ba bot kadai gane piti balai u Jisu ong padu Petros ka do bat ka snam kam shom la pen pau gane me hare ku pa jong ba bane piti balai long ong gumta namar ba hau Petros ban u Petros do jiu bat kat kum u jiu ki jiu ki perkat ba u Khrist dai ban yap kebumut habo Petros ong melong Khrist kemur Petros umut ba uni Jisu de Khrist na tara om yap shu sapa u Petros umut ba uni Jisu de Khrist bat om yap shu hare masnep ong Petros melong Khrist kon jong play u Jisu ong kene ke jing ong jome bangade Khrist kam wan na me kam mi na me kam wan na kado bag snam jeme ke kita kado bag snam ka yeng na bada kado bag snam ka jing long briu jong u Petros kat ba ku mujiu ke jing her pateng jong u na ga sengkai u jiu sangap ka jing her pateng jong Petros kado bag snam bakran Jepang ka jing long briu jong u lani ke jihar pateng jong Petros kat bakum ujiu kemur Jisu ong ne kat bakum ujiu ke jihar pateng jome ke dobas nam kam shom lepen I hame ye kane bangade u Khrist
metip bangan Khrist namar ba ukpa junga bah beneng upen pau yeme shipang kata peti balai ngono banong ta namar bala da people eksharum u Jisu ong kumnet khot bar poi na do ta ka por u Jisu la sedang man yathu hagi senran bakadai yu ban lecha Jerusalem ban sha shibun ke nagi temen besan nagi rabalong do bat kino tho bat dei ro ban penyap yu mar sendep ongum tha pitip ke bejau Petros ule ayu ula shim kerpang yu Jisu ula sedang ban sneng yu sap Petros ula sneng yu Jisu haleluya sap ani ke Jisu start pitip nganu ba ongum ta Petros start baru ba batai start yo Jisu nagta da babul ong lusim kerpang Jisu bat ula hikai ula sneng yo ni kiten sneng gemut da ai hukum memdai ban le kum ta memdai ban le Jerusalem memdai ban yap dang ha ga dekot ka bakhan riu ngadap ong medeu Khrist mantapat ha ga dekot mantapat hang ne mi ong men khot arhoi mi ong men dei ban penyap me piti balai Petros umut bom de Khrist dei ban yap namaro de jiu uptip ba Khrist dei ban yap to Petros ro de jiu ba ong me de Khrist kemut ka kum jiu berkat jo Petros mut me de Khrist utau Khrist dei ban yap kemudian Jisu ong kumne syabas Petros ka jing ong jeme gelong badai ngadai si syau Khrist tang ba la gelong kat kum ka do bagi snam jeme ngam de Khrist namar ngadai ban yap ngadai ban lek namar kat kum ka do ka snam ka kum ka jing lum jing ken jeme kum jiu ka kum ka jing start ka ba mi yo kum jiu kemudian de Khrist dei ban yap tare ka dei ngaban yap par Petros kat kum ka jing start jong kum jiu ushim yu Jisu shim kerpang yu ubat ukod yu hikai yu Jisu sneng yu Jisu mem de ban yap ngadang de ong me de Khrist ngi ka kum gi jiu ngi tip bo Khrist de ban yap kum no ta me ong me de ban le Jerusalem ban sha pen yap tip kum no Jisu ong yu Petros khelek me shadin ju nga me shaitan Jisu khod Petros shaitan an le kini ha next video mantangin ngin ya pe biang yit khot khat nyo Jisu ong gumne ka do ba snam kam sho lapan pau hame ya kane lene ya ta ke ai kata ka tu ka jing ong jong Petros bo Jisu long Khrist kemudian Jisu ong gumne kane ka jing pan pa kane ka jing ong jong me bangade Khrist kam klem wi ka klem wan na me de ka do ba snam jiu kawan na me na ka jing pan pau kpa janga bangade ji sha Khrist ngano be piti balai ong gumda na marba ka kum jing perkhat jong jiu Khrist de ban yap bar bo Jisu ong ngan le ngade ban le Jerusalem ban sha pen ya Petros ngai khang yo Jisu Petros ngai je ka theology bo Jisu de ban yap bo Khrist de ban yap khot bakhat prau Jisu ong ngarung ong hame belong Petros bar halor ni mawsiang an te ga balang janga te gi khrdop ka du jokki nam lai ka ngarung ong hame belong Petros bar halor ni mawsiang oi to mawsiang Jisu ong hal melong Petros bar halor uni mawsiang sa Jisu klep ong melong Petros bar me de mawsiang lani melong Petros bar halor jong me ubolong mawsiang ngante balang jenga kamdon kum kata haga Bible kamdon ha ka Bible klep ong melong Petros bar halor jong me ngante balang jenga klep ong halor jong me ubode mawsiang ngante balang jenga don gibri berkat bat kimut bo Petros de mawsiang bat ong Petros me de mawsiang melong Petros melong mawsiang bat halor jong me ngante ka balang jenga don sipun gibri berkat kumta harga kum ke Babel kam de kumta Jisu ong melong Petros halor uni mawsiang ngante ka balang jenga oi to mawsiang uba ka balang ka bo Jisu utei ka balang oi to mawsiang ban shai ngan pulipi
na kebiasa bethamai kong ni ngarong ong me ba milong Petros bat halor ka ne ka nong rim mawsiang ngante ka balang jenga ba wat ka jingyap hi kam omla yaka halor ka ne ka nong rim mawsiang. Now kaya kita uwe to mawsiang ubat te yaka balang halor jo uwe to mawsiang ketu ka jing penpau ka ba Petros yo sangap ka jing penpau u mawsiang ka keren Jepang ketu ka jing penpau ka ba Petros yo kaya kita ka jing penpau ka ba Petros yo pa u Jisu ude Khrist baleu Jisu khode ka jing penpau u khode ka jing penpau hajing sha u Jisu de u Khrist bat barok ngite ba de Khrist bale paru Jisu ong bagade ka jing penpau namar ba u Jisu de Khrist sha tang bakat kum kerkom kamde ka kum kerkom perkat jong jiu u jiu Khrist de ban yap ba u Jisu yero u Petros ba u ithoi u ba de Khrist ba ong me la ong ye ga bade ba ngade sha Khrist kene de ga jing penpau ka me yo no kpa jenga ye kene shabas Petros ba ngade sha Khrist halor jong kene ga jing penpau ka me yo ba ngade Khrist la onte ye ka balang pitip kan no skill te Jisu ye balang ute kalas ni uang ini kita ong pi penpat ye pen prai kene ke temple hadin lai singi ngante ka ong Jisu but ke Bible ko ong udah keren Jepang ka met jong u ke ba ute ha ka jing mi pat jong u so ke balang ke bo Jisu te ke de halor ka jing mi pat jong u kemudian ni Khrist ke de Khrist ban yapshwa bat ban mi pat ke ta ke de kat ke jing ke ta ke de kat kum karukom perkat jong blai Khrist udah ban wan je pertai udah ban yapshwa bat de ban udah ban mi pat kat ba Petros tip ba utip ye kene we Khrist wan je pertai tang ba de ban yap Petros utip ba unget ba Khrist de ban yap hare blai wa pa yo Khrist jong u bat uyap bat ia kata la zaki dagi noi tulpa la zaki do dagi apostol la zaki do Paul la zaki dagi barki ongkum ni ka de Khrist ban yapshwa ban sha sitom sibon ke Petros ongkum ta u Lukas ongkum ta ha record haga gospel jong Lukas no arbasau ka de Khrist ban yapshwa hading bat sha sitom ni ke hading ta un sa kiu shiga burom kata keren pang ka jing yap jong Khrist sangap ka jing penpau ko Petros yo bo Jisu de Khrist ka bo Jisu khot ka jing penpau ka de ka ni ba Khrist ude ban yap tang ba ka kum ka jing start jong Petros Khrist de ban yap so ya ka balang late halor ka nori mawsiang ka we mawsiang de ga do ka jing penpau jong ka bo Petros yo ka bo ong melong Khrist kon jong blai ta ga de ka nongrem mawsiang but halor uni mawsiang ubade Khrist ngante ka balang jonga kaya kita uai to mawsiang umde Petros mawsiang ga de ga to ga jing yo ka to ga jing penpau ka bala Petros ta ga de ga nongrem mawsiang na ta ga daw ka bisa bathmai ka sana banong melong Petros but halor ga ne ga nongrem mawsiang ngante ka balang jonga so uai mawsiang ka keren Jepang ka jing penpau ka bo Petros yo kaya kita ka jing penpau Petros yo melong Khrist kon jong blai kataga de mawsiang kataga de ka nongrem mawsiang but menu Jisu te ya kataga balang ute ka hadin lasingi namaro ong penjor ni temple hadin lasingi ngante ya ka ba Ukraine Jepang ka met jong Bible gong so ka balang ka bo Jisu te ka de hagi mi pat jong hadin lasingi tapi nomata MP ba mde gumta namar Petros ka jingmut mawsiang da kamla ban long kumai pat sangap mana pi bat pi ong lada don kam ayuban pan kelai ke gerteng jong Petros lada kam don jimut ngas ngothoi ke logic jong pi don kam ayuban pan kelai ke gerteng Petros lamda ka don jimut namar Petros kemut mawsiang kemut lada Jisu ong halor ni mawsiang kemut halor Petros kata ada ke logic ke ba pi keli res ngam ngale tu pi mdei tang Petros ba Jisu upan kelai gerteng Pipule gospel jong Marcos kumno open kela kerting yaki armuk senran jong u Jacob or Yohanes
Bible ko ang Marcos long berlai khot bakat nyo. Yakini ulo khot bonarjes. Kabalong habala batai ki kono perthat. U Jacob baru Yohanes u Jisu pen kela kerteng iki mdai tang Petros u pen kela kerteng ini armut u Jacob baru Yohanes bonarjes. Ngadon we perlok berkerteng bonarjes. Kajimut kadai u kono perthat kemut upa jong u de u perthat. So mdai tang Petros baru Jisu pen kela kerteng u pen kela yo Yohanes yo Jacob bro bonarjes kemut ki kono perthat. Kai ka kam jo perthat. Perthat kemur utit te dany dar ukudur taru perthat pim lapat ba u Yohanes bat u Jacob ki kedur kat sebagai lej ke saw gospel kim ju kedur jing sha kim ju tit perthat si sen ro pinong mata MP kata ka jimut perthat kemut kinong ilap a fiery preacher kumba ongka dictionary lada pilej ban page mur ayu bonarjes pinsiam kata ka we jing batai a fiery preacher kemud unong hikai unong yalap uba syurhem uba syurkai uba kedur uba tit kemu perthat na pulpit kata kejing batai jong gi katu kan gibriu haga dictionary hari pimlap bau Jacob baru Yohanes kitit perthat ki kedur ki dagi ki noilap ki betit perthat na pulpit pimlap aga saw gospel kamdon na wada kam jo apostol kamdon kim kedur perthat kat besgilai tang namar bau Jisu pen gelak kerteng ya gini armut bagi dia khun berthat kamut bagi kedur kat sebagai lay so kejuk guru kom pimla wadang waru Jisu pen kelap kerteng yo Simon Sha u Kepas ka long habala datai u Petros kamut bo Petros de mawsiang ubah ka balang kate pitip haga babro boro ka we u mawsiang de Jisu pimla bo Petros de mawsiang so e no mawsiang de ke jing pen pau ka bo Jacob ka bo Petros yo kaya kita kajim pau yo kato boong melong u Khrist u kon jong play so kajim pen pau ko Petros yo kade melong u Khrist jong kon play but halo ong Jisu hal me ka bit banga khot kerteng ba banga khot kerteng me Petros namar kajimut jong Petros kade mawsiang so bit banga khot kerteng me Petros but halor uni Petros halor ni Petra ngante ka balang junga kamut bo Jisu ngante ka balang halor jome Petros kajimut juga kalau ni syabas Petros kabit bang khot kerteng me Petros kai sa khot bertu me Petros neba halor kan ke kentin jome ke pemikren ka bolong mawsiang naga benta ka balang ka bangante hadin lasngi ha ka jimi pat kata ka ke bo Jisu ukwa banong umut banong harengi snap doktrin bangi ngi ya perkat bangi hikat bangi ya lap ngi ya le kat bangi nangta ngi ya kasami ke isu ke bakhrawa ke pertai mentabat ka pen yakhlat yagi arkan hun hadu mentah mene bat kelong ke jing yakhlat ka ba jingai pak lebak ka ba sisa ban bane wanajo kadai kala-kalalong kane ga kentin mo Jisu ong melong Petros lor ni mawsiang ante balang sunga kala-kalalong ka issue ka bakraw ka subject ka bayar ka bajiliu ka basyirkai do tata sengap segawe no api maslep ong Jisu melong Petros lor ni mawsiang ante ga balang sunga ong bat ki kerdop ka dujok kinamla eka sengap uang gi kerop ku dujok abang yang kerop dujok kai ge bangimut kadai ge to dujok ta ngis ngaku bag dujok ka don kerdop hare ge ketin dujok ngane ge ketin hedes ki kerdop jong ge hedes pitip ge hedes ge shiol naga testament brim pitip ge shiol ge jakah ba baro ge ba yap kile ka jakah ga ba baro bahok bat ba pop kile shiol so baga Bible ko ngihrop ka dujok kani ga ketin kherdop dujok ka dega idea jong testament berim ka ba philap haga kitab Isaya no bala pra ka khod ba chpo ga kran chpang ka jing pang jong us em Hezekiah ka jing ko jong upat na ga jing pang jong baru ong ini ketin khod ba chpo kitab Isaya la ba pra ong ngala jan poi haga kherdop jong ka shiol jong ka dujok ong ngala jan poi kherdop ka dujok ong mut ban hiar syagi kerop ke dujok ha ka basiteng kisngi jonga kemut ong ngamut ngalalik ngaladon hatimir ke jingyap man bang ada don siteng gerta upedon kam Hezekiah upedon kam ekten kerdop ke dujok
kerdop ke Sheol. Kabaga Bible kasi jongi ke penkela ke kerdop jong ke jingtep. Ke kerdop jong ke jingtep haktin Hebrew de ke kerdop jong ke Sheol. But haga Bible Greek ong ke kerdop jong ke Hades. Ke Bible kasi jongi ke penkela ke kerdop jong ke dujok. Sengap napi. Habang yamut dujok, habang yang dujok ni perkat dia tu jaka bagi saya menjawab ke dia menjadi ke pop kile ceto bat ke shop ni jar jenam. Yamut ke tu. Rekeni ke term, kene ke idea ke de ke bangiyo na ke testament berim ke keren pang ke jiap. Sengap mana pila dah long ba ke ba ya ba Jisu te ke balang lor Petros, u yap. La arajar sene mentah umpat mi pat, u yai sa haga jiap. U klem job ya ke jiap. Ho ya ke singi ke jong ke mi pat, unsa mi pat ne ke bayap. Unsa job ke jiap ta singi. Hen repetip ne mu Jisu ong ngante ke balang lor ne mau siang di kerdop ke dujokin melaka. Mano ba job ya ke kerdop jong ke dujok. Ya ke kerdop dujok. Ya ke kerdop Hades. Mano ba job u Jisu. Mano job lai singi. Ke Hades. Ke Hades ke jiap. That's it, simple. So mano ba job ya ke Hades. Piang mata Jisu ba ya ule sha Hades? Yes, ule sha Hades. People lagi kam je apostol no baar. Kat ar punyo lai pola puwe pin lap. O Jisu o ni kitin ong menam ino e mensim jonga ha Hades. Ukraine pang ka jiap jong u ka David Ukraine do kitab Psalm kalno ba khandriu kat ba chpo. U yethol pach pang jimi paru Khrist. U ong menam ino e mensim jonga ha Hades. Ha Sheol ha kitab Psalm nomor ka de kitin Hebrew. Habo Petros yelap ya gene kam jo apostol no baar kat ar punyo ong habo David Ukraine pang jimi paru Khrist ong u yethol pa ong menam ino e mensim jonga ha Hades. Kene ke Bible biasa berim jongi ka khrempan klado kitin Hades ke ka ba kana Hades. So bo Jisu ya ule cha Hades mano ba job ya Hades u Jisu mano job hadin lasngi. So ba Bible ko ngante ke balang jenga halor mawsiang ki kerdop kadu jok kin mla ka kamot ki kerdop jong ka Hades ki bor jong Hades ka ba biasa ba thmai ka ongkumni wat ka jingyap hi kam la ka. So mano ba job ya jingyap nde Petros ba job ya jingyap de Jisu. Ladapi ong ka balang kate ya ka balang late Petros u Petros yap sa aro menta kamot kade ladapi ong kumta kamot ka balang ro ka don jingtep. Please ka don jingtep ro menta. So come make sense ban ong ba ka balang late ka balang haloru Petros. Nomor Petros umpat job ya ke jinyap. Umpat job ya ke Hades. Dei tang Jisu ba job Hades. So hangno late ka balang halor ka jing penpau ko ba Petros ong melong Khrist. Mano uyo ya ke kerteng Khrist batrai. Mano Jisu yo kerteng Khrist batrai. Dei ha ke jing mi pat jo nomor Petros dele de ong ya gene kintin. Ha ke kam jo ke apostol. Ngam pani pi gene bat ngan sange. U Petros dele de u pla ye gane u ong ha kam jong apostol no ba sorry nga an hap anda okay kadekot ngini pule ne do kadekot ka balak penriu u Petros kene de jilap jo Petros borong kumni to ga yeng Israel baro ka we namar kata kan tips kem ye kane ba ublei ula penlong utrai baru Khrist yo ni Jisu yo ba pelasa nar phana meno u pelong Khrist ba trai u lada pi leit ban pulai kene ter ngam don por peni pi ka Bible ka keren sha ba uda yelap chpan ka jimi pat jong Khrist na ke ba yap uda yelap ye ka jimi pat jong Khrist na ke ba yap ta det khor ar punyo sa namar menom eno man sim junga ha Hades lemni menom sha yo ko jimi ban she me ga baput khor ga lai po kong kumni namar gata ba David ulong no tulpa ba bertip bau blei ulah kular da gejing smai bana kesengka jong so penmi yo wei ban shong ke khet jong habol yo ilpa ulah kran jipang gejing mi paru Khrist ba onom eno e gamen sim jong wa Hades u David yo ilpa ba Khrist u blei so penmi pat yo Khrist na ki ba yap ban pen shong yo u ga khet jong David ka bala do no baru ong ngat khor bala pen riu pit kene re jilap jong Petros dele re ong to ga yeng Israel baro kan tip ba blei ulah pelong yo Jisu Khrist baru try ha ka jimi pat jong so Petros dele de yala buong yo Khrist hana la pelong Khrist batrai ha din bau mi pat nagi bayap so ga gejim pen pau ko Petros yo ha Matthias ka jim pen pau ko Petros yo gade melong o Khrist o kon jong play uban sa mi pat nagi bayap
Ta kadai ke jimpa no blai. Hare kat ku Petros, o Petros usio mamere o Khrist bat ka jimut jong Petros kadai bo Khrist mde ban yap. So ke jimpa pa o Petros yo kadai ke ne Jisu de Khrist bat halor jong u on te ka balang te ka jinyap kam lai ka. Simple. Kane de ke jimut jong melong Petros halor u neu mawsiang kemut halor kane ka nongre mawsiang jong ka jing pen pau ka bemeyo no blai ngan te ka balang jonga.